Kinong yalam kasenjuk kirang bakur hakakandru tarik jeliu araja aphaulai. Kilalet ya kendu ya UCM ke KHADC uba Tito Starwell Khan banpan jingshai halor ke Clan Bill jong ke KHADC. General Secretary kasenjuk uba Aristotle Lingdo Mauplang ulai thu ba UCM ke KHADC ula pensyai baka sorkar kala thau da ke expert committee ban bishar benya ban pensuk ya kibor ban pas ya ke Clan Bill mat hadin baladap bishar benya kan pha sya ulat ya ke bill ban yo ya ke jing menjur. Uba Arwin Sutengah ula ong nakaliang ka senjuk ka ajeng kershan ya ka council halor ka Clan Bill ka KHADC kumba UCM ula penmi ya karai ba omde ban aijat pa ne aijat mekha ula ban rap ru da ka ba ong ba ka jing khen kur khen kha jong ukasi kadai bandan kanong rim na do kilong shwa bat ki kermen ba ka sarkar ru kan shimkhya halor ka ne ka Clan Bill nakaliang jong ka district council ka jing angnut ba hapo manta usnam ka Clan Bill kadai ban la ban urlong no. Kalian jungi ki hot jong executive committee jong senjuk kirang bakur ni la wan bani kendu UCM ha ka David ban yo jing shai ya ka David Clan Bill ha kanu ka stage ka don menta bani smokeman bat ni UCM ula batai ba kumba kalong hi ka Clan Bill ka don po ka DCA department bat nang ban pensuk ya ka sarkar bat ya ki dibor ki badai ban pas ka Clan Bill sarkar kala don ya ka expert committee kemudian bishar bnya bah kadin kata on sapha pat chau gubernur pat ketum ke jingkren jong CM hi ela pau shai ba ke jing angut jong ke council ro kalong ba po mentau snem hi kumum no ke Clan Bill kadai ban long kam no ya ku ble yo CM pan kaliang jong ke senjuk jong kirang bakur ke beri new trap ni ai ke jingkershan ke bapura ya ke HADC ya ke executive committee UCM hagabai day pat kini ke jing pas no ya ke Clan Bill ba kum ke jaj benriu nginton kam UCM Madam Buram bag executive committee kala penpau syai kedar kamtam ka ajai kur ya ni ka ai ka bami menta ba kidon kini ki perdok terus nam zongi ki bajak nanti kata khen kur khen man bat nga sutenat ba UCM hi ula penmi ya katu ka rai jong dis council man kani bamlong ban ajai ka dani ajai meka dani la kono kom ma pi ongro namar ba ka khen kur khen kha ka jongi jong khasi ka dei ka ai ka ba don ka nong rem ba sayan so di nalor kata bade nalor kini ki ke ni kermen hiba ka sarkar ro kan chim kya ka ni ka London mar kala ka por ba ki kur ki jaj jongga beri nyok trep ni hapan so thu iki hok ki jongi kamtam hakani ka por mantan ni keren ro ba ka law commission jong ke India halor ka uniform civil code kala pa ni ki jimot na kelang sodong tingila karpa yo CM ro ba nakalang dis council umpa bat ni so thu ba ka jing thu CM galong ba bro lai dis council ki CM ki siapa sa resolution batin pa sa law commission gini ki IPU ki ba ke jing yang i kamtam jaj ban ri boret kum ke UCC menta ke uniform civil code la kawan ke constitution ro kin haban pengkela pendu no iki repat pendu no iki sel tribe pendu no iki sel kas kin pendu no ik hok ke jongi halor kendo siap kin wan ra ka an banya tho banya songkha songman ka ata ka an jong India gini ki ngimla macha ni don ka jing scam ka jingat ba ka dis council hi ka dei ke ikhtiar ka banya da yang kan ya chkamat hi bat kan num rate kan num kan radin na kini ki ba ka constitution jong ri India kal ai bor ka dis council banda ka council kin sim ya ka resolution kin pass a house ba kini ki bagi council jong jaintia ba ka garur kin da injo bat kin sapha saka ayu kin sapha saka so member secretary jong ka law commission of India